Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ke Dseo ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ru ban sekolah number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bha benar kam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan Ka Office Jongga District Mission Coordinator SSA harengkat ke Jingïalang bat ka Office Jongga District School Education Officer West Khasi Hills District lembat ke Red FM Shillong haga khandai terik ujilio arajar arpulai kila Pynlong ya ke Jingïalang ban ajing Pynshai Halor ke jan bhagidari events Haga Jingïalang ka balalong hapok madan ka Shnong New Nongstoin. Lai don rengkat lang uba R. Kharkongor, Extra Assistant Commissioner Jongga West Khasi Hills District, uba lalong kumukongsan. Ka District School Education Officer ka kong Els Imle, kinong hikai, ki khena skol na ki skol baper, bat ki wei. Ka jingtmu Jongga National Education Policy, bat ka Foundation Literacy and Numeracy, lani ka FLN, kalong ban pentikina bagi khena skol ki day ban puli, harengkat ka jingkmen jingsngobha, lengba ka Jingïalang, ki khana, ki poetry, bat ki wei. Bat ka ka program ka nierap ru ban penduna na ka jingdon ki ba pep skol shitengpor, bat ki ban sa kelas. Kajan bhagidari event kadai ka program jong ka sarkar pedeng ban Pynshai kam ya ka NEP 2020 that means 2020 ka jingtmu kadai jong ka ne ka program ka long ban ai jing hikai ya ki kena na do bakidang sedang ban let puli shiki school ban ya shimbenta shit hem ha ka jing puli puthi da ka jingkmen da ka Jingïalang da ka jingathokana da ki poetry bat ki wei Bat ban penslur ki makin pendan kami ki sak ki pongjong ki kat ka bakidon. Kani ka program kan yarap ban penduna ya ka jing pep school shiteng por jing sa kelas bat ban yai peteng ya ki jing puli hadu ban kiu nakawai ka kerdan syakawai pa. Ka government ka taistom ban penkre ka environment babhatam namta jong hi ki khna. Lingba jong ka new education policy. Kaban kentiu ya ka jingnang jingtip jong phi kaban penkre ya phi ka lawai ka jong phi te na ta kadaw ngin simpi kani khalat ba ngin penkre ila dia bangin priang ya kani new education policy da ka jingkemen wat ai ba kani kan wara ka jing job ka jing jong ni ngai khublei ri no hikai ki basim khia ban sandang lang khna ki ban manyalam shini program kino hikai ru kirang ka benta ka bakerpang hakani new education policy kaba phi limba ki training ki jong phi pin kam tip kam ha ka e ka rule ki jong phi kani ka Nipun kadi kata ka baki ong ka initiative jong government namta ka proficiency but improve your proficiency jong khana bakin puli da ka jing sothu bat bakin la pan kentiu ru ila dia haki numbers lagi numeracy kita artli di bakong santam hakajik im jungi ki brio balai ngilik school katu kaditang menginwan in pass bah ki exam lani bagin in long han bingin yo kam yo jam ki bobiang lani ngilik school bingin yo ajing nang start kajing nang start kadi ki bakong san shwa ki baro ngilik school namar bingin kani kajing nang start bingin yo priang ha school kan permentoi ngi kajing im jungi ki pamalang sngi